Yen parlok ngapdiang sobhai phi baro ja kani ka program kaplawan ra HP da ka je sang sam lagi GP snot samngi lingba kani ka good news channel ngai khublei phi baro ba pet ye kani ka program na lagi jong gi kisam dan ni hakinu ndu gi jaka ka ba phi ton agar teng ke jong trai bu nong penim jongi uchi skres pangapen pauru ya ka jingai ngo sha uni ublei jongi bolong ublei bomju eno ya ka jingim ke jongi ya ka bangi yo ya kani ka por sa si sen pat bangi nya shem kumni te parlok ashwa bangin poi shaktin ke jong play akwa ban ya thu kindiat iwi jingja jingya shem ha ka jingim ke jonga ta ha wi ka step kat bang abang khe na jong ka jing thia ngi osngo wi ka jing pa jong gi sim para bang awat ya abang pen phai ka score sha kita ko ba ka ta jing sawa ka wan ngayu i ka skum ka badon hawi udeng bom cerong bom da cerong par habanga na kiu banga pe ya ka skum ngayu i ya ki artli ki pleng sim ki badon ta par nga e no e ki kum bagi gilong tika tang ya ki singi ka por ka pleng sim glanang sedang ban pat par kita ki sim kila sedang ban he par san tika nang ya ki singi i ka sim kemi ka wan ban ai ba mi ki man la ka por tika wi ka step jong ka singi jong benai ya yong kat pangadang let silagi jong ki kam kensan kelaki ke er yong bat ula ha puslap bat om tang kata la pru pria ubahe bagi jingmut ki perkhat ki jong a kata ke por ki ken mau kita kisku ki ken mau kita kisim ki badon ha po jong kata kasku te onda ngelapoe yeng la wan lagi jong ki kam ngala let ban pet ya kata kaskum ngai i ka jingjot jong kata kaskum ya ka bau niu pria ulat tit henry abang apet ya kita kisim kilong kumtu kumpaki kilong teka bentah jong ka jes lok lingba kini ka por kalong naga gospel kat kum Matius kalong ba shpo ka khot ka ba arp khandai hadu ba life way iktien ki ba ongkum ne kim jude ar pisai ki artli ki simyeng henry nakita kawe kam ha pakando klem ka jing tip ukpa wat yeu nyu khli jong phi baro ru lanyo namar kata to whatsapp ting phi to long phi long kham kor ya shibon ki simye kene gade ka benta ya ba u jisu ukren ha ki senran ki jong abangi pule ka benta ka pa shakhmat jong kani ka jong kani ka khot ngini i ba u jisu udang de shudap jet ya ki senran ki jong ya ki khadar ngot ki apostol parhabol dep ban jet ya ki ula pha ya ki banyala pula ai ki ka hukum bakin le banyalap ya ka gospel pandit banyalap ya ka khubor ka babha bolo ai ru ya ki ka bor bakin penkhia ha ka kerteng ka jong par om tang kata larangi pule shushu ya kan ka bentang ni i bolo ai ki ya kata ka bor bakin be no ki men sim ki bam khut par ngin i shushu abangi pule ya kan ka bentang ni i shushu ba u ya thoru ya ki bakan sadon kata ka jingsha le ben ka jingsha iben ka jingsha nyon ben ka jingsha pen shitom pat ka jingsha le persha umaham ki bakin sadon kita ki paro den rei hapdeng jong kene larangi puli na kani ka khot ka baru phrawong to whatsapp ting pi to whatsapp ting philong kham kor bani ki semi ukudo iki u ai men semi ki ita ka ba ukudo she kita ki semi ya ka ba wong philong kham kor iki kita ki sim kilong tang ar pisa re ya philong kham kor bani kita ki sim ublei u ya thu ba kita ki sim kim sim hap klem ka jingtip ki jong pa ublei ubala pelong iki uri usumari ki bat un ri un sumaru ipi ukentu iki bikin ya shaprang ya kata ka kam ka jong ki te une ublei ujong pi un da un kier ong jisu te abangim pet ya kan ka jingim ka jong ni mat ya kata ka jing ya kan du ka jingim
pada bangi pedang yu Jisu mat sibun ke jing im ke jong kiban penting ini kiban pensmit ini kiban yale persa ini kiban penting ini ya banginam tur syakmat hak ta ka jing enti batu kres kini kelong larangi mat ke jing pang ke jing stop langi mat ke kata ke jing klat no gi ba it ba thon larangi mat ke kata ke jing ki ram kini kin penting ini tetengi ngoba kata ke jingim ke jongi kalong kabom kordor kalong kabom dondor ki bor boman gele ban penting ini gele ban tap ya ke jingmut ke jing perkhat ke jongi bangis ngo bakata ka jingim ke jongi kalong kabom don dor setia henry ngin ken mau ini ngin ken mau bangilong kham kordor ya ki baro ngilong kham kordor ban ye kita kisemi nada ublei ubari ubasumari kita kisim na tau pria ubasyo ubari usumari kita kijing pelong kijongku kat no tam mangama pi ya ke ba ublei ula thau kerpang dalaga jong kakti tikumta parlok idon kam mansyanya ha ni ublei idon kam mansyanya ublei u thau ini u thau namar buit tikumta idon kam mansyanya ha ni ublei kani ka jing tu yang ai pi ling ba kani ka por kalong bangin pen ken mau pangidon kador ngidon kador pakapa kani ka mensim ke jongi kani ka jingim ke jongi kalong ka bakor dor pat ngim de ban le kaya para bo blei upersat mensim abo thau yang i da lagi jong kiti upersat mensim nalau jong utli kumat te kumta parlok idon kamon sotu ya kani ba ka dor jong ka jingim jongi kalong ka bakor dor te bo blei unri un sumari namar ngilong kijing tau jong pat mentah kajing dawa kalong ya kabangin syania hu abang ya lingba kita kijing ting ya lingba jong kata ka slap jong kata ka air jong kata ka jing pen syap ting ngidon kam ban ya ringkat kajing soto ba ublei uda uker ba ublei u yalam yingi ka jing em ka jongi te kumta utip ya kata ka kebarung syapo jongi kaba mi syapa jongi ya thu open scam Jisu open scam ya kani ba ta ka ba uang pala nyo ya ki nyukli jongi te ko paralok ling ba kani ko por to bleng kur khu yingi ya ka bangin so thu ba ka jingim ke jongi kalong ka ba kordor pat ngin so thu ru bo blei uda uker uyalam ya ka jingim ke jongi pat kalong yingi ka jing dawa kabangi dei ban le kalong kabangin shan ya u in pan bor na u ya kabangi la ban yat ya kani ka bangin yat lenti ha kani ka perthai ka padap tang ki jing tieng to blame kur khu ying yeling ba kani ka singi tengen pendem ka jing tuai ken rat ni angu ya me na melong u blei u ba khrau bor melong u blei u bla thawingi dalagi jong ki kiti me persat men siem na lau jong utliu komat pat ken rat ngi so thu pakata ka dor jong ka jing im jongi kalong palat na ka jing champang ka jongi kan rat pat ai bore ngi bangin so thu ya ka bangi la atrai si pan em ka jing im da ka bangi so thu ba me don ringkat bat ka jing im ka jongi compare kan rat lagi ta ka jing ting ki jing chep ting ki eryong ki ba wan ban link shop ya ka jing im ka jongi rekan rat ai bore ngi bangila man phai me ai bore ngi bangila ban ya thu ame ai bore ngi bangila ban so thu bak ngi don ngi long kham kor dor no yakini ki e paro dorin kat bat ngi lim bak ni sngi atrai dorin kat ki kam ki jam ki jongi ya ka ki ki baro ki bangi ngi thmu ki baro ki bangi ngi mot kan rat kan long da ji alam ko jongi dorin kat bat ngi atrai dan jisu mi tuai amen ublei nam ta ka brom chu